Dohling, ba long nongïalam, ba nongpynïaid na ka bynta kane ka jingïalang ha kane ka nohphai sngi kaba mynta hapoh ka shnong jong nga. Nga ai khublei ïa ki paralok ki parajor kiba la wan na kylleng sawdong jong ka jaka, ïa kaba ka lei ba ngi ïeh noh shadien pat ban phai pat shakhmat ba kata ka long ka hok ka jong nga. Baroh hangne ngi don kum ki para shnong ki para thaw. Baroh ngi long ki briew ïa kaba U Blei u la thaw. Baroh ngi don ïa ka mynsiem bad ka jabieng. Lai tylli ki mak ki bynta kiba kongsan kiba U Blei u la ai. Ka jabieng, ka dohnud bad ka met kaba ngin pyndonkam. Lada ma ngi long kum ki mraw na ka jong bad ka jaitbynriew, kam don jingmut ba ngin pyrta ba ngi ïeit na ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ha kaba khatduh ngin sa phet sha thliew. Para nongshong shnong, kiba long ki para shnong, ki para thaiñ, kiba nga hi nga la shong, nga la sah, nga la kha, nga hangne hapoh ka shnong Mawsynram, naduh ki phew ki phew snem kiba mynshuwa. Na kata ka daw nga sa ban ong ba kaei kaei ka bynta kaba kongsan, nga sa ban ong ba ka long ka bynta kaba khraw. Namar balei? Ma nga bad ma phi ngi don ïa ka hok ba ngin pynpaw sha kane ka imlang ka sahlang kaba mynta. Nga ai khublei ïa i Bah Gopalson Hynñiewta, iba dei i candidate napoh ka party Congress. Nga ai khublei lang ïa kiwei kiwei ruh ki bym shym la wan lang. Namar balei? Jingshisha nga la khot na ka liang jong ka Awaken India Movement ryngkat lang bad ka Meghalaya Awareness Awaken Concerned Citizen. Ngi la ïaid ban sdang ïa kane ka clean political campaign. Naduh ki phew sngi kiba leit noh shakhmat, ngi la ïoh ban shong ban pyrkhat ha kaei ka jaka kaba ngin sdang nyngkong ban launch, ban pynpaw ïa kane ka clean political campaign. Bad nga sngewthuh shai ha shnong la jong nyngkong nga hap ban sdang. Lada nga hap ban sdang ïa kano kano ka bynta, nga dei ban sdang ban ïeng shuwa ha la ka jong ka ïing ka sem. Nga hap ban sdang ban ïeng shuwa ha la ka jong ka shnong ka thaw. Lada ngam lah, ngam dei u briew. Para doh para snam, kiba long ki para nongshong shnong, U Blei bakhraw, nga sngewbha ban ainguh ba u long u nongbuh u nongthaw ïa ngi baroh ha kane ka sla pyrthei. Namar balei? Ka dei tang kawei kaba haduh kat mynta ngi khlem sngewthuh shai ba ngi long ki mraw ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei? Tang kum u dieng sawdong ngi ïeng. Sharum bad shaneng na kiwei kiwei pat ki para jaitbynriew kiba bun. Nga lah ban ong ba kum hapoh Mawsynram constituency ki don ki Garo community. Hooid, ngi kum ki jaitbynriew Khasi kiba long u Hynñiew Trep u Hynñiew Skum, ïa kaba ngi pyrta sharum bad shaneng haduh kat kine ki sngi kiba mynta ngi khlem sngewthuh shuh ba ngi long ki mraw. Hynrei balei ngi long mraw? Namar ngi shah synshar ha ki briew kiba wanrah ïa ka jingpynlong mraw ïa nga bad ïa phi. Lada ma nga bad ma phi ngim sngewthuh shuh ha ka lashai bad ka lashisngi, kam don jingmyntoi ba ngin pyrta ba ngi ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei? Ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nyngkong nyngshap eh ngi phai khmat hi sha ka sorkar jylla. Namar balei? Dei lyngba ka sorkar jylla ka ban wanrah ïa ki jingkylla na ka bynta ka jingdonkam ka jong nga bad ka jong phi ha la ka jong ka ri. Hynrei kaei kaei kaba sngewsih haduh kat kine ki sngi kiba mynta ba ngi long ki mraw. Namar balei? Nga phai sha ka unemployment, nga phai sha ki mineral resources, nga phai sha ka economy background, nga phai sha ka education, nga phai sha kiba bun ki bynta. Ngim don ei ei ruh em, wat tang kawei. Nga la im hapoh Shillong ha kine ki sngi kiba mynta. Nga kynmaw ha kaba u snem ba leit noh 2021, ba nyngkong eh ha ka por ba nga ïeng ban ïaphone pyrshah bad ka sorkar jylla ïa ka jingshah pynbor ki paidbah nongshong shnong ban deng mask bad ban ai tika, dei ma nga u nyngkong ba la ïeng ban ïaleh pyrshah da kaba nga la shim ha kano ka rukom ban ïaphone ha ryngkat lem suki pa suki, ki wan ki paralok ki parajor ki ban ïatrei ryngkat lang bad kita ha ka ktien nongwei ngi ong ki concerned citizen, hynrei ka ktien Khasi ngi ong ki nongshong shnong kiba don jingkitkhlieh. La bun bun ba ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta ki la pyrta ba ngi ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, hynrei balei ngi ïeit? Namar ban ïoh pisa. Kiba bun ki kwah tang ka pisa. Namar ba lada ngi phai ha khaïi ka pateng, lada ngi phai ha khaïi ka pateng, nga uba la im hapoh ka shnong Mawsynram, nga khlem ïohi ba kan don ka jingkylla haduh ki sngi kiba mynta. Lada nga phai ha ka pule ka puthi, nga khlem ïohi ruh ba kan don ka jingkylla haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad nga uba la pass hi ruh na ka shnong Mawsynram, hynrei nga khlem ïohi ba kan don ka jingkylla. Lada nga phai ha kaba dei ka lad ïoh kam ïoh jam, lada nga phai ha ka lad ïoh kam ïoh jam ruh, ym don jingkylla ei ei ruh em haduh kat kine ki sngi kiba mynta. Namar balei? Phi dei ban sngewthuh shai ba lei lei kaei na pdeng ki bynta kiba kongsan ïa kaba ngin hap ban kren. Lada dei uba bieit ne uba stad ruh kumjuh, ngi dei hi ki briew. Bad haba nga phai khamtam sha ki mineral resources, lane kumba ong noh u dewïong ne u mawshun uba don sha shapoh ka shnong Mawsynram mynta, ngi shah kum kylla pat ha kita ki briew kiba ma nga bad ma phi ngi jied ïa ki ba kin long ki nongïalam, ba kin long ki nongsynshar, ba kin long ruh kita ki kan, I mean, ki MLA napoh ka constituency jong ki jylla, jong ka jylla jong ngi ha ki bynta ki constituency bapher bapher. Kiba bun bah ki nongïalam ki jong ngi kiba pyrta ba nga dei u nongïalam, ynda ki la poi hapoh assembly ki kylla ki nonglilam. Kiba bun bah ki leader ki jong ngi kiba mih na ki kynhun bapher bapher, ki ong nga dei u leader, ynda la poi pat hapoh assembly ngi kylla dealer. Kiba bun ruh ki statesman, kiba bun ruh ki statesman, ynda ki la poi hapoh assembly ki kylla long ki salesman. Haba kumta ïano ngin shaniah? U nongïalam u kylla nonglilam haba khadduh. Ïano u lilam? U lilam ïa nga bad ïa phi ba ngin long mraw ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Na kata ka daw, ko ki para doh, ki para snam, kiba long ki nongshong shnong hapoh ka thaiñ Mawsynram hi baroh kawei, nga sa ban ong ba lada ngin hap ban jied ïa ki briew kiban long ki nongthaw aiñ na ka bynta kane ka pateng kaban sa wan pat, ngin hap ban long kiba husiar, ngin hap ban long hi ruh kiba peit bniah ïano ngin jied, bad ngin jied ïa ki briew kiba don ïa ka rynsan, ki briew kiba don ïa ka nongrim, ki briew kiba lah ban ïalam, bad une ka briew uba dei ban don shisha ïa ka main long rangbah ban ïalam bad ban synshar ha ka imlang ka sahlang. Lada ngam lah, ngan ym dei ban bud. Na kata ka daw, para nongshong shnong, marwei marwei nga ju ïai pyrkhat haba nga im hapoh Shillong. Nga ïai pyrkhat sah na ka por sha ka por uba nga, na ka bynta marwei, naduh u snem 2018 nga kynmaw ter ter, naduh ka por ba nga nang don ruh ha ka seng FKJGP hapoh Mawsynram, nga la ju leit ban ïeng dawa Civil Subdivision hapoh ka sorkar jylla. Marwei nga la shong shah thngan hapoh Civil Hospital, hynrei napoh Mawsynram ha kato ka por ym don ba ïohi mano mano ruh em. Hynrei kaei pat kaba donkam, nga sngewthuh shai ba baroh hi na pdeng jong ngi, ngi dei ki briew kiba dang hap hi ban wad ïa ka ja, namar balei? Ngi thngan man la ka sngi. Ngi donkam ïa ki briew kiba lah ban ïalam. Ngi donkam ïa ki nongmihkhmat kiban ym kylla nonglilam. Bad ngi donkam ïa kita ki leader kiban ym dei ban kylla dealer pat, namar balei? Lada ki kylla dealer noh haba khadduh te ka mut la long kumba shah khaïi dewïong mawshun mynta. Mano ba khaïi? Khaïi ka MDA government, ka Meghalaya Democratic Alliance, ka government kaba synshar da u Conrad Sangma, ka kum u Deputy CM la wan da u Bah Prestone Tynsong, Lahkmen Rymbui kum u Home Minister, Education Minister, ïa kaba u Bah Lahkmen Rymbui ha kine ki sngi ki dang ïakynduh, hynrei kaba sngewsih ka long ba ynda kylli ïa ka agreement, ka statement, ka policy halor ka education ïa kitai baroh khoit, ym tip ei ei. Ïa ba khadduh, kaei kaban jia? Ma nga bad ma phi ngin long mraw. Ngin shu sahkut hajuh shi hajuh, ngin tyllun hajuh shi hajuh, ngin long mraw hi na ka sngi sha ka sngi. Haba khadduh hi ka jaitbynriew jong ngi kan sa jah noh na ka jylla Meghalaya bad ka jaitbynriew jong ngi hi ruh ngin sa shu ïohi noh tang hapoh State Central Library Museum, ngin la dei hapoh Don Bosco Museum, ngin sa ïohi noh ba ki briew kiba la wan sah lashai lashisngi ba long ki trai jylla Meghalaya kin sa ong ba kine ki jaitbynriew Hynñiewtrep mynshuwa kiba sah hapoh jylla Meghalaya. Haba kumta ngin ym lehraiñ. Dei na kata ka daw ba ka hok jong ngi ki paidbah, ka human rights kaba ngi dei ban don hapdeng jong ngi man la iwei pa iwei, ba ngin wanrah ïa ka jingkylla, bad kata ka dei ba ngi don ïa ka EPIC. Haba ngi don ïa ka EPIC, ngi long ki nongjied. Haba ngi long ki nongjied, ngi don ïa ka bor ha ki shympriah kti ki jong ngi ba ngin long kita ki briew kiba stad, kiban ïalam lem ïa ka pateng kaban sa wan. Namar balei? Lada ngim lah ban kren ha kane ka pateng kaba mynta, ngin ym dei shuh ban kren ïa ki longdien ki mandien kiban sa wan pat. Pyrkhat shuwa tang haduh ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi, aïu kin leh lashai bad lashisngi. Hapoh Shillong, man la ka sngi nga ïaid suron shaneng, tang ban rah ka kali ruh ym long shuh. Namar balei? Baroh baroh la ïa thied kali te mynta. Da kren sum ba kren beiñ teng teng. Hynrei suk ban thied kali ban ba thied khaw mynta. Suk ban thied kali ban ïa ba thied khaw mynta, nga ong ïa phi. Namar balei? Ban thied khaw, phi hap leit ban wad ka kamai ka kajih kaba man la ka sngi. Hynrei ban thied kali, rah 20,000 tyngka la ïoh sei kali. Kaba suk te nga ong ïa phi. Lada ma nga bad ma phi ngim stad, ta ka daw ngi dei ban long ki briew kiba stad. Ba ngin long ruh kita ki nongthep vote, ngin ym dei ban long ki nongthep vote ïa kaba ngin shah thied noh. Namar nga kynmaw ha ka por ba nga ai ka jingkren hangtei hapoh Motphran, i Rangbah Gopal i dang pynsngew mynne ïa kato ka kyntien kaba dep ban ong. Ai ba uno uno u candidate u lah ban ai ïa nga ïa phi 500, 1000, 2000 bad 3000, hynrei shim ïa kata ka pisa, wat long pat ki nongbiri. Shim ïa kata ka pisa, hynrei jied ïa u ne ka briew kiba don ka jingïohi jngai, kiba lah ban long ki nongïalam na ka bynta ka lawei jong ka lashai. Para doh para snam, para nongshong shnong, ha kane ka sngi kaba mynta ngi wan pynlong ïa kane ka clean political campaign, kaba dei ruh ka voters awareness contest. Kaba long noh kata ka ym ba ngin ïaleh pyrshah ban noh ban noh, ym ba ngin ïeng ban kyrshan ïano ïano, hynrei ngi wan hi ruh ba nga ruh nga dei u nongthep vote, phi ruh ngi dei, phi dei ki nongthep vote. Baroh khoit ngi dei ban sngewthuh tang kawei ba ngin long ki nongjied kiba khuid. Lada ngi shah thied, ngim dei shuh ki briew kiba laitluid. Namar balei? Ka pisa kaban ai sha nga bad sha phi ha kine ki sngi jong ka election kaban wan, kan dei ka pisa ïa kiba kin long lypa ki nonglum pat, ki nongkynshew pat na kawei pat ka election kaban sa wan. Namar balei? Suk ba thied ïa ki briew ban ïa ba thied ïa ki sniang, kan song. Suk ba thied ïa ki briew ban ïa ba thied ïa ki sniang, hangta kan song. Hangta phi sngewthuh shai, ngi dei ki briew ne ngi dei ki mrad. Dei na kata ka daw, ha kine ki shnong ki jaka kiba pher bapher jong ka thaiñ Mawsynram, ngi ju ïa ong na ki por sha ki por ba dei tang ha uwei u dieng ngi wad ïa u soh uba thiang. Haba ngi ïoh ïa u soh uba thiang, ïa uta ngi khet bad ngi ñiew kyntang. Balei ngi ñiew kyntang? Ban bam. Namar ngi tip lada bam ka tei ïa ka met ka jong nga bad ka jong phi. Te hynrei pat lada ngi kren ha kawei ka constituency, hato ngin ym dei ban jied ïa u briew ne ka briew kiba kyrpang, kiban long ki nongïalam, kiban long ki nongmihkhmat? Lada ma nga bad ma phi ngim nang, kata ka mut long lehnohei ba ngin ong ba ngin ñiew kyntang. Para doh para snam, para nongshong shnong, na kata ka daw ka clean political campaign kaba phi la dep ban ïohi ba da ka vote kaba khuid, ki nongkren kiba shakhmat baroh khoit ki la dep ban pynpaw da ka vote ka EPIC kaba khuid ba ngin ym dei ban die duh noh ïa ka sha kiwei pat. Lada ma nga bad ma phi ngi stad ngi sngewtynnat, ka mut ma nga bad ma phi ruh ngin long ki briew ïa ka lynti kumno ban prat. Ngi dei ban ïalam, ngi dei ban ailad, ngi dei ban sngewthuh shai. Kiei kiei baroh khoit nga sngewbha ban ong ïa phi ha kine ki sngi kiba mynta, nga la shu ïohi sharum bad shaneng balei ngi la long ki briew kiba kylla. Lada nga phai sha ka synshar ka khadar ruh, ka politics ka la rung ban jied rangbah shnong mynta. Lada nga phai sha ki hima ki sima lei lei khamtam ki shnong ki thaw, nga sngewbha ban ong ba kum ki syiem lane kum ki sordar lane kum ki rangbah shnong, ngin ym dei da lei lei ruh em ban ong ïa u paidbah ban long noh kita ki briew kiban vote sha uta uta, hynrei em, kum ki nongsynshar, phi dei ban long ki nongsynshar, ym dei ba phin wanrah ïa ka lynti kaba lyngkar. Para doh para snam, lada nga phai ha kane ka jingim ka laitluid ka jong ngi kaba mynta hapdeng ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, man la ka sngi nga ju ïeng ban pyrkhat shano ngi poi bad balei ka jia kumne. Lada ngi phai halor ka constitution jong ka ri India, we the people of India, we have the right to life and liberty. We are the citizens of India. That's why we are living like a human beings. Kaei kaei baroh khoit kaba nga ong ïa phi ha kane ka por, ba ngi kum ki briew kiba im hapoh ka ri India, ngi dei ki briew kiba don ïa ka jingim bad ka jingim kaba khuid. Ngi dei ki briew kiba im ha ka lynti kaba laitluid. Ym don mano mano ruh ba lah ban pynbor ïa nga bad ïa phi ban ong ba lehse lada ong ïa phi shim bam doh sniang, lada phim bam, phim bam. Lada ong ïa phi shim bam kane ka jaboh, lada phim bam, phim bam seh. Lada phi bam ka mut phi shah pynbor. Lada poi ha ïing pat leit jia aïu, ong nga shitom kpoh. Ïa ba kumta aïu kan jia? Nga dep ban kynmaw, nga dep ban kynmaw naduh ba nga mih ha u snem 2021 ban ïeng ha ka jylla baroh kawei. Na kata ka daw nga sngewthuh shai ba mynta lyngba kane ka clean political campaign ruh ngin ïaid kylleng sawdong ki constituency kat kaba ngi lah ban pynsngew sha ki paidbah ba ngin long ki briew kiba khuid. Kam pher lada mano mano ruh ba wan ban ai pisa ïa phi, hynrei kynmaw ba ka jabieng, ka dohnud bad ka met kaba ngin pyndonkam ïa kaei kaba U Blei u la ai ha ngi ba ngin long ki briew ha la ka jong ka ri. Ngin ym dei ban long ki nonglilam, ngi dei ban long ki nongïalam na ka bynta ka lawei jong ka pateng kaban sa wan. Para doh para snam, kiei kiei baroh khoit kiba nga ong ïa phi, tang kawei kaba nga sngewsih ba haduh kat kine ki sngi kiba mynta ïa kaba nga dang ïeng ban ïakren hapoh Gujarat, Himachal Pradesh, Mumbai bad Delhi lyngba ka Awaken India Movement, ka dei halor ka Representation of People Act 1950, Amendment 1951. Namar balei? Naduh u snem 1950 la amend tang ha u snem 1951. Hynrei balei ka long ba tang kawei ka long ba ban long ki nongmihkhmat ngi dei ban ïoh te ki briew ba stad. Ngi dei ban ïoh ki briew ba stad. Lada u dei ban long u education minister mynta, ngi dei ban ïoh da u briew ba la pass halor kato ka bynta. Lada u dei ban long u briew ba peit ïa ka health department, ngi dei ban ïoh u briew ba stad lane ba la long doctor ruh. Hynrei ka Representation of People Act 1951 ka long kaba laitluid ban ai ki nongmihkhmat baroh khoit. Na kata ka daw ngan shu ïathuh ïa phi tang kawei ba hapoh Gujarat, la Meghalaya, Himachal Pradesh, Mumbai bad Delhi mynta la sdang ban khih ban ïeng ban dawa noh ïa kane ka Representation of People Act 1951 ban wanrah noh hangto ba ki briew kiban long ki candidate lane ki nongïalam ba ong noh kum ki nongmihkhmat haba dei MLA, MDC lane MP, ki dei ban long ki briew kiba la nang kiba la stad. Ym dei shuh ban ong ba u businessman mynta direct ba dei u contractor ba trei surok un leit hangtei ban long minister haba khadduh u trei hi ma u ba khadduh la lut. Kata ka dei jingshisha. Ka long hi ruh haduh kat kine ki sngi kiba mynta. Namar balei? Ha kaba khadduh nga hap ban kynthoh shuwa ïa lade. Nga sa kynthoh pat ïa phi. Dei ka jingbit ka jong nga bad ka jong phi ban lei ba ngi jied ïa ki briew kiba kum kita. Ngi jied te teng teng tang ba shu i ba u briew ba don spah ngi la jied noh ïa u ba un long u MLA ne u MP ne u MDC. Haba khadduh aïu kan jia? Ha kaba khadduh kitei ki briew kiba dei ki businessman, ki nongkhaïi, ki nongpateng, ynda ki la poi hangtei ïa ka pisa jong u paidbah kaba long ka hok ka jong nga bad ka jong phi, kin pynlong noh kum ka lad khaïi pateng ïa ka assembly baroh kawei. Ha kaba khadduh dang ïam briew ma nga bad ma phi, dang lehraiñ ma nga bad ma phi, ha kaba khadduh dang long mraw ruh da ma nga bad ma phi ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kita ki dei kiei kiei baroh khoit ba nga pynpaw. Nga sngewsih tang kawei. Ka long ba to khyndiat ngin ïa phai khmat noh ba ngin long ki briew kiba stad. Kam pher lada dei mano mano ruh candidate na kano kano ka party, wat beiñ party, wat beiñ briew. Hynrei kaei kaei baroh khoit ka dei ka jingstad ka jong nga bad ka jong phi ba ngin long ki nongjied kiba khuid ïa kita ki briew kiban mih kum ki MLA, MDC lane MP. Na kata ka daw nga dei u briew uba im hapoh ka jylla Meghalaya. Nga dei u briew uba la mih la bun bun ki snem kiba leit noh ban ïarap ïa ki briew kiba duk hapdeng ki bynta bapher bapher. Nga kynmaw ha ka por ba dang don ka lockdown, nga poi ruh sha shapoh Pyniaid, shapoh Jyllep baroh ban ai jingïarap ïa ki longïing kiba duk kibym don shuh tang u khaw. Ngi poi haduh ki lum shyiap, ngi poi haduh kitei ki Smit, ki Nongkrem, ki Mawkynrew, ki jaka ki Bhoi kiba pher bapher. Ngi poi ban ai jingïarap ïa ki briew namar balei? Ba nga don ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ban ïarap lem markylliang na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew kaba ngi phai ha kane ka juk kaba mynta. Lada ma nga bad ma phi ngim lah, long lane ei ba ngin ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Lada ma nga bad ma phi ngim kwah, ngin ym dei ruh ban kam ïalade ba ngi dei ki nongïalam. Bad lada ma nga bad ma phi ngim lah, ha kaba khatduh na kane ka pyrthei ngin sa jah. Kita ki dei kiei kiei baroh kiba phi dei ban sngewthuh shai kum ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ. Ka thaiñ baroh kawei ka dei ka thaiñ kaba nga ïeit, kaba nga sngewtynnat. Ym dei ong tang ka thaiñ la jong, hynrei ha ka jylla hi bad ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei nga sngewtynnat. Namar balei? Nga sngewthuh shai ba lada marwei ban trei ruh ngam lah, hynrei nga donkam lem ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong nga bad ka jong phi, ba ngin ïa trei lem markylliang, ba ngin ïa pyni lem markylliang, bad ba ngin ïa ai buit, ban ïa ai bor markylliang na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka lashai bad ka lashisngi. Ki phew snem kiba leit noh, ha kaba ïadei bad kane ka surok Mawphlang Baladrut, naduh u snem 1965 la wan shna da ka sorkar Assam ha kata ka por. Kane ka surok haduh kat kine ki sngi kiba mynta ka dang sah kumjuh. Balei ka sah kumjuh? Namar balei? Ngim don ki nongïalam. Nga kynmaw ha kine ki sngi kiba dang dep, nga dang dep ban ïakynduh bad u General Manager jong ka NHIDCL, ka National Highway Company, kaba la wanrah ïa ka surok napoh Umshyrpi shapoh Dawki, mynta la sangeh noh. Balei? Namar ba ki nongïalam jong ngi ki kwah lem ïa ka share ba dei ban ïoh. Ki nongïalam jong ngi kiba long ki minister, ki nongïalam ki jong ngi kiba long ki kyrdan bapher bapher, ki kwah lem ban ïoh mar khyndiat khyndiat, ha kaba khatduh sangeh ka company ban pyntrei ïa ka surok napoh Umshyrpi shaduh sha Dawki, ka surok four way bad two way, ka surok saw lane bad ar lane kaba wan mynta. Hynrei mynta phi i poh Ñiewmer la shu sah khongweng. Uba dei ban mait dien u ong em, une u MLA u la ai shuwa ïa nga te nyngkong. Hynrei uba ar u ong em, u la ai shuwa ïa nyngkong. Ïa shrut para ma ngi, haba khatduh ïa bam doh para ma ngi, ha kaba kot hi ïap noh ma nga bad ma phi. Ngin sa long mraw ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew lashai bad lashisngi. Kiei kita baroh ki jingkylli, ka jingkylli hi ka long ba ngin hap hi ruh ban kylli ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, balei kim lah ban leh? Balei kim lah ban leh? Ngin ym dei ban long ki briew kiba tieng ban kylli ki jingkylli. Namar ma nga bad ma phi baje, ma nga bad ma phi ruh ngi lah te ban ïeng MLA, ngi lah te ban ïeng MDC, ngi lah te ban ïeng MP. Ma nga bad ma phi ruh ngi dei te ki nongjied, bad ka bor kaba khraw ruh ka dei halor ka kti kadiang, ka kti kamon ka jong nga bad ka jong phi. Khamtam ha i shim phriah kti jong nga bad jong phi, hashwa ba ngin ïeng, hashwa ba ngin ïeng, ngi dei ban sngewthuh ba aïu ngin ïeng bad kaei ka jingkylla ngan wanrah. Namar baroh ngin ym lah ban trei lut ha baroh khoit ki bynta bapher bapher. Hynrei kaei kaei baroh khoit kaba ngi ïoh hi ruh ka dei ka bor pat kaba ngin pyndonkam ha kane ka sla pyrthei kaba ngi im, ïa kaba ngin ïoh hi ruh ïa ka jingsynshar kaba khuid, ngin ïoh hi ruh ïa ka lynti kaba laitluid, ngin ïoh hi ruh ïa ka jingim ïa kaba ïa kiwei pat ngin pyndonkam, ïa kiwei pat ngin ïalam lynti, bad ïa kiwei pat ngin long ruh ki nongsakhi na ka bynta ka lashai bad ka lashisngi. Namar kiei kiei ki baroh khoit kiba ngi dei ban sngewthuh, la ngi rit bor, la ngi tlot, jar jar la ngi dei ban ïam. Namar ei ba ong ba ngim lah kot, namar ngi lah hi ruh ïa ka lynti ban ïalam sha ki kliar lum jong ka nam, jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kita ki dei kiei kiei baroh khoit kiba phi hap ban pyrkhat bha. Kam pher nga ong ïa phi, lada ngi rit bor la ngi tlot, kam pher lada ngi stad la ngi bieit, kam pher lada ngi don kano kano ruh ka jinglong. Hynrei kaei kaei hi ruh ka bynta kaba khraw, to pyrkhat lem ïa ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi, shaei kin poi lashai bad lashisngi. Ngin ym pat ïakren pat ïa ka longdien bad ka pateng kaban sa wan. Namar balei? Ha kine ki sngi kiba mynta kiba ngi im, ngi la long tang kum ki mraw, ngim sngewthuh shuh. Balei ka jia haduh katne? Namar lada ngi dei ki briew kiba stad mynta, ngin shu ïakren shuwa mynta tang ïa ki mineral resources. Kumba ong noh, lada ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba stad, kumba ong noh ka jingtih dewïong, ka jingtih mawshun mynta la ai lut sha ki company baroh khoit. Mano ba ïa long? Ïa long ki company. Hynrei lada ai beit sha ki briew ba kin tih, kan long shisha ka sakhi ïa kaba ngin ïoh ban bam jam man la ka sngi, ngin ïoh ban trei ban ktah man la ka sngi. Namar kaei kaei kaba U Blei u la ai ha nga bad ha phi, lada ngim nang ban pyndonkam, ngin sa long mraw ha la ka jong ka ri. Kita ki dei kiei kiei baroh khoit, para shnong para thaw, para thaiñ, napoh ka Mawsynram hi baroh kawei. Your vote is your future. Ka vote ka jong phi ka long ka lawei ka jong phi. Lada ka vote kaba ngi pyndonkam tang ban shu die noh ïa ka, ngim dei shuh ki briew. Te nga ong ïa phi, ngim dei shuh ki briew lada ngi die noh. Ngim dei shuh ki briew lada ngi sahkut tang kum ki mraw. Hynrei kaei kaei baroh khoit kaba nga ïai pan na ka por sha ka por, ba ngi dei ban sngewthuh shai ba ngim dei ban tieng ïa kano kano re ka party kaba wan ban pynbor ïa phi. Namar ha kaba kut hi ruh ka party ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki nongjied, ba ngin long ki nongïalam, ba ngin long ki nongsakhi na ka bynta ka lawei jong ka lashai bad la shisngi. Lada ngim lah ban leh, kam myntoi hi ruh ba ngi ngin wan ïeng hangne. Namar balei ngi wan ïeng hangne? Ngim khlem wan ban ïalap election. Ngim tip hi ruh kaei kata ka election ka long kumno, ka ïaid kumno. Bad balei ruh ngan hap ban ïalap, ngim tip. Ngim dei ki politician, ngi dei ki concerned citizen, ngi dei ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei babha jong ka lashai bad la shisngi. Ngin hap ban mih shakhmat, ngin hap ban trei ïa ka lynti ban prat na bynta kiwei hi ruh ba ngin ailad. Namar balei? Kan long ka bynta kaba khraw ïa ka lashai bad ka la shisngi. Te para nongshong shnong, para thaiñ baroh kawei, katne ka por phi la ïa pynlut, katne ka por phi la ïa pynlut lem na ka bynta ban sakhi. Ai lem ka buit, ai lem ka bor. Snoh lem ka kti kamon ka kti kadiang. Btin lem ïa ka lynti na ka bynta kiwei pat. Lada shisha phi long ki nongïalam, ka jubab kaba ngin sa ïoh, kata ka long ba ngin sa long ki khun ka ri, ba ngin sa long ruh kita ki briew kiban sakhi, ba ngin sa long ruh kita ki briew kiban ïeng lynti na ka bynta ki longdien ki jong ngi. Namar balei? Ka jinglehraiñ ka long lashai bad la shisngi. Lada ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi kin buh jingkylli, Pa, Mei, phi la leh aïu na bynta jong ngi? Balei haduh katne ngi long mraw mynta? Balei tang ka kam ngim ïoh? Haba khadduh ka jubab ngin hap ban kumno? Ngim tip. Kaei ngim tip? Balei ngim tip? Na kaei ka daw ba ngim tip? Lada ngim tip ngim dei ki briew. Ta ka daw long ki briew ba shlur, long ki briew kiba ïaid beit ïaid hok ha ka lynti. Ka hok ka jong nga ka long ka bor ka jong nga. Ka hok ka jong ngi man la iwei pa iwei ka long ka bor ka jong ngi iwei pa iwei. Ha ka election ban jied nongmihkhmat dei ma nga bad ma phi ïa kiwei pat ban prat. Khamtam ïa ki nongmihkhmat kiban ïeng na ki party kiba pher bapher. Kam pher lada dei mano mano ruh nga ong ïa phi. Dei tang kawei ka long ba ka bor hi kaba khraw ka dei halor ki shympriah kti ki jong nga bad ki jong phi. Bad kaei kaei baroh khoit kaba khatduh kaba ngan pynkut hi ruh nga leh ban ong mynne sha phi shakhmat ba U Blei u la ai ïa ngi ka jabieng, ka dohnud bad ka met. Dei lyngba ka jabieng ngin pyrkhat ïa ka lynti ban ïalam. Dei lyngba ka dohnud ba ngin thrang ïa ka jingshisha ba ngin ïoh. Bad dei lyngba ka met kaba ngin sakhi sha ki longdien ki jong ngi ba shisha i pa bad i mei lane i mama lane i pa rat i pa ïeit kumta ter ter ki la long shisha ki nongïalam kiba shakri hok ïa la ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ka lawei jong ka jingim jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa nang ïakynduh na ka por sha ka por. Bad to ai ba U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw un nang ïai ban btin lynti ïa nga bad ïa phi ha ka lashai bad ka la shisngi ba kumno ngin long ki nongjied ïa ki nongmihkhmat na ka bynta ba kin long ki nongïalam, ym ki nonglilam. Khublei shibun.